kublai phi baro shakatup kubor jongi dan Bosco Media Network. Kimat ke bakongsan mentagas ngi kelong. Kwa UMDC ban penrung yaki shnong na langpi sektor Hamegalia. Bu thong ka sorkar ban rat ding khong yaki jingpang tuberculosis. Lejngo sngolam lanot u agasi. Ban rakhi lengku snem ka kudup lang self-help group. Tementang ini apaj ki kubor ki bakhambania. UMDC karam berai jerngam ba bajob pengrup hakasngi palai rengkat berki klik nong sensyar naki lai pho khandai teli kisnong bahap halang pi sektor kila kendu eu sembut menteri rang ba kajela ba preston tensong haswa ba ka sorkar kan sedang ya ka jingpen betput hakakela ka baar habakren berkilat pathai kubor hadin ka jingya kendu jongu berki bor sorkar uba bajob uloong ba hadu menta kidan khandai pusan persen nakate ka sektor ki bakwa bandon Hamegalia bat ki basa menta kilong satang khendiat ban penkongu yaki betul kamut kila ya don lupa ka willingness bandon syapo ka jelam ngania te ka himaru kan le rata jong ka homework khnang ba yaki tu kisan persen ru ki bandon bahkan try ban convince yaki ru bakin nya support di bandon ko jelam ngania khlang ba kan sup dadah kiwan regional committee bahkan numdan kanono ka jingtot nomor balik kat kum ke bang ya jenti kemud ba nyoi apa ka phase 1 ni idon kiwai atlis nang ki bang idu kemud kata don kiwai atlis nang ki bang idu nomor balik ka jing du jung ki nang kalong ba nikong perbawan ke regional committee ki ong ki ko adon ha asam hadin pat ba kila adon ke jing sotu ba ki majority kila ko ba benan sejalan megania hadin ba la adap ka report jong ke regional committee ki sa ong ba ki ko adon support ka jelam megalia te ki meeting ya te khnang ba kinum mi shu kim kita ki jing ya kan ka phase 2 kadika duty jong aku MDC bat ka hima hi barok toi ba ka sunjuk laiwan barok presiden barok ka hang thia po bar jong secretariat lawan wei po wei sodar shnong barok lai po khandai ngot ki okiawan ki sodar shnong jing ki shnong mandasi bagi kwa be bendan po ka jelam megalia ka sorkar India kalabu eka thong ban rat ding khong eka jingpang balaju tip menshwa hakaktin khasi kum ka jingpang bampong tuberculosis lane TB kabaki breu ki teng hadu kata kata ban yo yaka mentai yakani ka jingpang lala ban penkot par na kamet ubreu lengba ki dawai dashin baken sai baki start san dawai kila penmi yo ka kendon ka bakong sam tam ba unong pang udei ban le kalong ban but thek pa thek ya ka jing betha jung ki doktor bat bandi testai ki dawai klem da sange wat tang shi sendi lada le kumta unong pang tang hapo khendiat banai ula job ya ka jingpang bat yo biang ya ka jingko jingkhia hakamet ka phan jingpang tv gede ke bala slamba ndrei hadu menta ngidang du ki min sim breu lamba ka ni jingpang tina ta kadaw ni kwa kadaw hi ka kolong ba desi ki breu ki pat tip ha spang ni jingpang ni kwa ban ai ka jingka khubor si pai ba lamba jong phi kenang ba ki breu ban empower ki breu da kan knowledge pang ni jingpang nomor breu da ki breu ki so thu nei kemut long kam dan jing kan ki no haba kila so thu ba kunung yo e kan ki jingpang te e kan ki jingpang manu ba penlong ye kan ki jingpang enle kumno lada ki e kidak kishin kan ki jingpang bat enle kumno lada don kita kidak kishin se e ban dei nang no ban yo dawai lada kila aktif ye kata kemut enlong ka e ka ba ka jingrap ka bakraw ha ka ba le se ngilumla ban du e ka men sim ko dor lengba kan ki jingpang ka jingshlei bat jing tua ki lum ki wa kala khring bun ki nong yalam MLA bat MDC na ki hinriu photli ki constituency ka jila ban lejingo ban ai mensim peno jingeram bat ban penpau ka jing sngolam ha ki long ying long sam ki bangat ha kalanot bat ka sosan UMDC ka balachanda agasi marak na ka seng TMC ula lejingo ai mensim sngolam shiki pat ba ka shnong song ka para ka bahap hapo ka constituency jong u Kabala Chanda MDC constituency kangat ha selsela MLA constituency bat kade ka waini ki jaka ki ba ka jingshlei kawan man usnam namar ka umba nawa Brahmaputra ka kenjat bat penpaidin kelaya ka syaki pentha bayar jong ka West Garo Hills ka selsela ka don hakani ka pentha menta usnam ha ka porliur kani ka than ka kelalong kum ka duriau ha ka ba ka umba umsan ka tap lin ya ka pentha bayar Uagasi ulasam jingerap rush kilong yeng ki bangat haka khimkhat haka ni ka porsley haka constituency jong u. Kakudup lang village organization jari kabakudup iki khatlai teli ki self help group kabala sedang ke rasong haki kam ki jam jongka
Menta kasngi ka arpulai tarik ujeliu kala rakhia ka lungkhu ba arsenam hasnong umjari. Uba Amir Bons em UMLA ka nongpo ulalong ukongsan hakani ka jing rakhia lungkhu snam ubalaya ro ka jing tre shitom jong ki dikhot ka kudup lang self help group. Ulakularu panakaliang jong u kumunong mikman unsa ay khusnam sha baro ki village organization jong ka nongpo constituency ki ba tre shitom bat ki ba tre bha. Hakani kasngi ula ai jing rap da ka tunghong ba kasnong umjari kan pendon kam haki jing perta bat jing pen benapat ba. Hakani ka jing lang lo odru eu kek lungkhu snam jokani ka village organization haka jing dan lang uba Augustin Walang rang ba snong ba Kershan Sulen kong merciful sim kong niat khemden ki pat ba shin rang bat kenthe bat baro ki de khot jong ka kudup lang self help group. Na ka benta jong ki SAG ki jong fi kum kinong yalam ki elang hani SAG ki PHT katu ko benta kadi ko kongsan ba to ka start of fund la jo fi kum tu nyuksan haja nang ta ka CIF la jo fi kum tu nrulak sting ban sam haman la ki SAG nang ta ka revolving fund kum tu kilayo pendon kam hok ya ka kata kadi ko kongsan ba presiden secretary kinokit kam ki badan ki SAG baro ki badan pendon kam hok ya kani ka bisa ka baki kilayo Hajing bun kam pen ban pilan lagi Yun kenjing nakajay kalenti Program jong ipiwan bansaki Pada kitu ki khubor ngelapoy syakabakun tar hadu bangin daya syambiang kublay shibun.